Tekin det ngan peni sepang kan ke cing tho ya ka bala tho da ne ba apo ka Facebook page account ko chung u ya ka ba ngam kwa ban pan pao ya teng halor sepang ka badai ka chi tho kana lupa trong i pastor suting ya ka ba ilas ngap ba ka chi tho kana trong i kalong ka apwe trik ujeliu shanang kandai ka sniya uchumai te ka arku trik uchuleu sheneng I ong kata kamut kisngi kipor kibnai kibashakmat kidangwan kibun te ompat la pantip bahakanu ku trik nai kinche tangba kicing khnyu chumai kinye che hi haka bible kabalada banja thu lupa batla tho bah kisngi kibakhado khnyu sngo kijing che kitma bat kicing khnyu chumai hakleng kijaka ya ka ba phnyu sngo te kumta ki kristan ki bangai omdei ban tieng shania ha oblai ngej baladawan uchumai lane oblai hi ompat ibet ban shim yangi nak slak prathai lada uchumai ukhunyu jur kanno noru ngempat yap lada oblai hi on pelan bat la ong su ru ha ka ching tho ka chong I ba lada kan che ai kan che ngemla ban khang lach tang na kabadwai kerpat oblai ubodon kabor halor kemariang bat lara kamcheru wat kren ben wat ken tho wat ong kris lam ler ne shu aingu ya oblai ba kam sem che tang kata kala biang ken mau ujona ru dei oblai uba kren u ban penchot ya kari ni ni be namar ki pop ki ching palat ki chongki te kumta kis iem bat kinong senchar bat upat ba baro ki be sngo ya ka chingelap bujona ba blai un penchot ya kari ni be kumta bat breu bat marat kila sya chinget kila ya duai kila kerpat ha blai ba ki ya kala ka bamot kumta kala penlong ya blai ban sang ya no ya kata ka jing bitar ka chong u bat kam syam la che kumba ujona uyalap ha ka ba ki breu ki kala bamot ublai ru ukala bamot na ki jing bitar hakabakut jong kane kaching tho la tho te badon bayalap pensngo kumta ka badon kam yangi kalong ban husiar ban khan sting balada che baki uchumai penkloy kami sabar syaka basngan tangka tahi kumbang hi chule bat ladangi phai pat lang bagi comment section jong kate ka Facebook page account ko chung I don ru ki bayaro bat don ru ki babeng ya kane ka chingkren trong upastor firstborn shooting te nakaleng ko chong pi ki bapet ya kani ke video mentakasngi pidon ayu badong halor chong kani ke benta pila ban pensngau leng bagi comment section khublai shibun